Ka jingle kemen jong ki pajba hakaleng satalak kaperthai kum ka jing priang ya usnem ubathamai kalong ka ba itanat bha ban sakhi. Ka jingle kemen jong ki shnong baper ya ka bala jupnia da ki dorbar shnong da ka jinge treilang bat ki kanhun baper ki ba hala ki jong ki shnong kalong ka ba itanat ban pen. Kawai na ki shnong hanong po ka shnong dulong nar kala penlong da ka jinge kedu jong baro ki nong shang shnong kum ka jinge kemen baro shi shnong da ka ba penlong ru ya ki jinge kai baper kentup ru ya ka jing penisam kum ka shat bat karwai badru ka lucky draw ha ka ba lala abanai da ki khusnam shakinong job. Ha ka ne ka jingle kemen ka ba itanat ka de ka jing penher ya ka hot air balloon ka bala shana kerpang da ki nong shang shnong jong ka shnong dulong nar bat ka bala la ban penher sha soin peneng. Kila ongru bakane ka jing penher ya kane ka hot air balloon kadai ka bakila jule man kasnem bat ki ongru balada dei baka hair sejrong bat hair itanat kasnem baro sisnem kalong ka babit babiang bat kamdon ka jingwan kanem sniu. Ha kane kasnem ka bamanta kane ka hot air balloon ka hair bha sejrong bat ki nong shang shnong ki kermen ru bausnem arjar arpawai unlong usnem ubadan bok.